Hei pelok berok season 4 kumban yasham batpi te menta nga jar khat bang ade lenti na kan lenti bang lai chajing tho klade saba mir artat tang ba khamakha nga ui bakala viral khndiat ha kan thanjungi ya uni wei u kanika wei ka jaka badon kanika surok te nga kan mau ba don ka wei ka khana ka ba wei kupa u hika school wei khun dei phiti bong kom no utau khun ulaklet no ban ulaklet no ya u mo ya u ha ka tin khasi jongi te utau ukpa ban upet kan mau khun uang lada thangtung ha ka tin jongi seni ong u kamut sma kamut u ni em sma ni em ha ka bakhadu ukan mau o u te ha ka bakhadu uni ngapoi ha kanika jaka ka bakadon kanika surok ha ka dur jong u ship mo te kalong ka itnat ba kalong ka artificial ngila banong nomar bakila sna da ki breu hendrai ki penwandur pat ha kadur ka ba itnat ba te pet ya kanika dur ngan pi wow kani kadur kadai ha kadur jong uyu hendrai kadai pat ka surok te gas mapi ngakwa banong gas mapi bakani kadai syakanu ka jaka syakanu ka benta mo te hoj ngangai don sibun aplen jong pi ba phila poi ha kanika jaka hendrai ngapat ngapoi tang teng teng te ngangai scam ba ki baya poi ki ikut ba kanika jaka hendrai ki bompat poi pat saya komen support kadai ke bat ki bala poi ru kumju kublai sibun i video i baleng kuat thank you